Hadian ke jing penbena u Chief Minister ke jela ban nadu unai wing ke sorkar jela kan siu hino ya ka tulop kinong tre jong ki Autonomous District Council ADC na khaliang jong MDC jong ka laban Mauprem constituency ba Riki Shulai ulaong kan ke jing thumu ke sorkar kan kta ya ki Autonomous District Council bakum ke council ka de ban jeng persha hak jing kran bat kinong pathai khubor hak ar khundai tarik nailar u ba Riki ulaong mar yayo I ya kate ka jingpin bena ulapha khubor so unong yalam kaliang persha hakej EDC ba Titos Khan bakum ki MDC mde ban aila de ka jingtmu jang ka sorkar namar kane kan sakta yaki kum ki MDC pade ban le ai halor kane ka jingtmu jang ka sorkar haka jing shisha ulaong ka sorkar ka don ka hok ban sam jingerap shiki Autonomous District Council haba ki ma de ki jing henry ban siu ya ka tulop te kalong ka ba Mau shimet udan ke jingwit ban siu tulop da ke sorkar ya ki nong tre ki Autonomous District Council. Hakasi ke bangai tu ko khubor ngala but lingba ka WhatsApp ngala phasiti ibalingkot show leader of opposition ba kumkane ka jingja tingi haban shim action baka kane hi kan kata kan this council in the coming time because ka schedule ka ai ya kata kabor ba ka sarkar kala ban rescue komban suong no ban pelat ya kata ka jing ka ba ki council ki jushem ka por mong tangga this council wat ka government jong ka state ru kala judun ka por ka ba ka shem jing ka central government ka ju hafan ban clear ki dues kham ba kan long sting te kanele te ka kata ka livelihood ka ka salary jong ki MDC khamtam kum ka garo hills le ba pli sao pho lai banai kam di ka ba lingkot kaktai kala livelihood jongki te the people hi kat kum ka schedule ka lantiru ka ple te ngathai ngim don jingkhang kata andre kat kum ka jing smotho jonga ka jingkren jong Chief Minister ong baladu November chitrik siu salary bedno ka sarkar te ide jing thut ide ta ke tingi kwa ban shai te slong basutanat bala ka liang jong LO I Titos I la chimkia but shen dalawan pai Chief Minister let's say Deputy Chief Minister in Senate delegation berkendu bagi yo pure clarification besakane but ngim don kam kuslai beri kadang ditang ke committee ba form ka shong hakid council bakin pediang ne pediang ya ka te kada kom jik so thu jonga te ka gran ni te ka sarkar kala bai ban yarap rim ong pat da kata ka kantin ka ba institulok no maki lo ka strik nombar te idei tai jing thote habang layo ban tho kumtu hapo ka message alo te me iru la chimkya bat boro ki member la kaliang persha ni la ong begini ya kendu ushen la dap kendu ni la yo appointment bat ka government in your clarification to in sapin shai bat shapi to kum DCP namba bulu no ba tang le kan dong bala de ko por pendu na industri nomor 1 kibun kum kini ke te hatu PE kum no ba le ba ni ka jingsim pa de jong kasgar ko ban siu tulop thai kam dei ka jing stang ban kriya no kan hi de pipe yang kata ka benta ngaju ki program ru badan ladon ki rurang ba ki ba bat moi ka kadan ka ba dehi haka kam san perthai kila kren shai bangim kwa ya ka dual power ki ko ana badan be tanggawi ka power ti de pipe menta saka jingde jong ka government jong iru da ka bamburom ka dis council te penibit ba da kalong sa kumne da ngim yaki ngim yakun ngamar wing ong pi nganom la ngamban si yaladi ngasku bala sai leran jubab kumno ki nong ke penjob ya kan te hanga hi ngasku ba labun ki move ban pendu pendam no ka dis council te da kadu kadam ka dis council ngikum ka jadi benriu ki deban kamau ba sisin hi bamdan chu ka dis council lakut mdan chu ka darbarsnong ka sengkete sing samla mono banya dayangi kumili hapo sor kamtam kum halaban da kawan no da kawat member election timbut nayakran chu ikin temun ngila sai don kam kot selangi hablit kalapat bari don da kawat member election te ngithre nginum la ban job bari tang 100% kinong thebut ki bari ki try jala ki ba hab hapo ka jing mo konstitusi jong ka laban kalau ka jing ka ba khrau kin jing sisa ka sarkar ka ban jengi di kadai ban ai ka bor ka kerdan khanang bangin yada bari ngidan hang ne ban yada ya ka council ha gadan be ka jing duna hajing long bri ka pun ki jing duna andre ban ong ban pendu no
dah kabayu rai kemudian kom te kalong ke basosi kom kane ka jingja ka pementas ngiru dah ka khot nginya keren round table ngat rai gila men solve ka problem. At the end of the day it's a political will. If it is namanta ka jingbane, if it is namanta ban penduk pendam teka kata bahasibun yanga kumu MDC bala syajid beri hanga hinga skoba kadang ya kisngi ikum baka des council kadang tulot bor tu kumu piong menta ke political will ne isu kelajan atu pi nam makani ru kadai kari sibenta kum kata ka jing yo nong san partai ka bai de pi kei ka ba ka election garo hills bar kei ka ba jash te ngamdon idea beri ngayal di ngamtip kanu ka proses election ste ko long kumno komlong tengah tharai kinti khabai di bakani long makum bolong segoro senta tau kulai di mana ki kami ulo dan rei mental lajin dalam rapun siu dalam tersoka senja TPMI bakal election lajan kan dei gru kusi benta ka jing yo nong sen te kata tekarong apa disan tanu ang ba segoro hills guru mla ban komen mintip hendai ke ke badan cha lendat tekin kamtip bahagi ba mo don chatai beringa hinga sko ba ka sarkar bahkan shimnya kata kasinjam man siuno ya ka salary jongka dis council for a longer term ne for permanently baga himpat sai tingam laban komen kata adun tat ngin dalai kendu ya sarkar dari yo jing sai yo kadon ke silendet ka babaha ba ka perkhat ngimtip tingi mon ke conclusion kat kumba kat kum ka por ka ba ngimpat yo ban kendu ban sai tingda sai la kita ngatrai piru kin sai tip ki baru kin sai tip